Ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka jingalang jong ke Executive Committee ka belalong ha ka khatway terik mentau banai kala shimya karai ban wan ra no da ka kendon ka ban khanglat sendon ya ki nong ot kilo ya ki marep bawan ra de ki nong rep ha ki yau ki hat kawai pat karai ka bakila shim kalong bekinong de madan ha ki yau ki hat ki dei ban register no ha ki HEDC Nakaliang UCM ka KHDC ba penyat sing CM habakren bikla pathai khubor ulai thu bakat kum ka market rules ka bakin sara hing dorbar ha ka khat khandai tarik lakhang bat en penshitom ru ladalap badang beteng ban ot kilo halor kinong de madan uloong bekini ki bade madan ha kilinti ki singken ki rot surok bat ki yau ki hat bahap ha ka jingpet jong KHDC lada ki de ki khasi ki ha ban register bat ki bamde ki khasi pat ki ha ban yo ek trading license Nalor kini ka jingelang jong ke Executive Committee kala shimru bon teli kirai ki biade na kabenta ka dor bar telang. Te mentakasngi Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala syong ban perkhat bon teli ki mat bat la shimru ikirai hakanika meeting. Te hakanika Executive Committee meeting mentasngi ngilai keren bon teli ki mat ki ba kongsan ki bayan kaban long kanika dor bar telang kaban long hau ni khat khandai tarik ni no pra te ki danru ki mat ki bangi shim ya karai ki bam don jing adai ba ka session lani ka dor bar telang nrei ki badan kampat na kamenta ka jing mentoi jong pai ba jong kari ba ka jadun ri pro koi te kini kilong kumne harum kawai kabangiwan ra nakaliang ka isi lingba ka market department i Congress Khaturi lawan ra ya ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Rules arhaja arkusau ya kani ka rules la pensyong nongrim na ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Act arhaja Amendment Act arhaja arpulai but halor kata nakaliang jong ke isi ngila menjur ya kanika rules kabalawan ra mentakasngi but pansa place lene wanra pat haka dorbar telang khat khandai tarik kindia kuman shupen tip ba ke jing mentoi jong kanika rules kajing mentoi hi kalong ba hakabai dei bat ki nongrep ke jongi keleng sodong kari khasi ke jongi hakini ki santli ki district hapo upul usam jong ke KHDC nakaliang ke jongi ngilabu ya kawai ke kendon ba kanem don shu kanika jing ot kilo ya ki marep jong ki nongrep hapo ri khasi ke jongi haka principal act ngilayo eka board bandon ya ka subcommittee but hakani ka rules la kampen shai shu bakanam don kum kata ka jing ot kilo la kalong hakiyo jong ki district council la da kalong hakiyo jong ki hima la da kilong hakiyo jong ki shnong la ni hakiriyo shimet kanam don kum kata ka jing ot kilo ya ki marrep na ki nong rep but om tang kata kan don ru kawai ka committee kaban shim ya karai ban penshitom ya kino ki bayat persya ekanika rules khamtam habe dei bat kajing ot kilo ki marep na kinong rep akat kum bala batha kat kum kanika rules te kala shai bha ba kanam don kajing ot kilo ya kinong rep ki marep na kinong rep kamut lada kalong hakiyo district council kiyo hima kiyo jong kishnong lani hakiyo shimet kabaar pan nakamenta kiniki hawkers ne kinong shong madan baro kideban register bat ka district council lada kalong yaki trairi ki jongi ki khasi lani da kilong yaki bamdei khasi but yaki bamdei khasi baro kinong shong madan kidi khar ki hab ban shim ya ka trading license naka district council mnemla shu bakin shu shong pathar hakilenti haki road surok hakinu kinu ki jaka yo
jaka pat ba kamtam kibamdan ya ka trading license te kani ka bill ngisutu kalong kabadan kam hadu kata-kata banang kampen klan shishu habe de bat ka market act ka bangila yo ya ka jimunjur na ulat te kani ka rules ka bangin wara ha kani ka session ka bamenta te baru ki jenat ongno ki details jong kani ka rules ngin sa iPad yapi on dala de pass hapoka house